Ka jingshah kynthah ha u MLA ka Mahendraganj u Sanjay A Sangma ba ka National People's Party, NPP, ka la switch off ïa ka jingthmu pynïeng kyrtong MP Lok Sabha ka Bharatiya Janata Party, BJP, na ki artylli ki parliamentary constituency ka jylla, kata ka Tura bad Shillong. Ka la pynbitar ïa u Bernard N Marak, MDC ka party na Tura, uba dei ruh State Vice President ka BJP ha Meghalaya. Kum ban shu kdew ba wat la ki la don kiba la pan tiket na ka BJP ban aireng ha kane ka election MP Lok Sabha na kine ki artylli ki parliamentary constituency, pynban ka party na shapdeng India ka la bthah ban kyrshan noh ïa ki kyrtong ka NPP ha kine baroh ar seat kum ka jingpynkhlaiñ ïa ka National Democratic Alliance. Kumta halor ka jingkynthah u Sanjay, na ka liang u Bernard u la phah da ka jingthoh sha u Conrad K Sangma, National President ka NPP bad Myntri Rangbah ka Meghalaya, ban ong ba ka BJP ka burom ïa ka rai na shapdeng India da kaba khlem pynïeng kyrtong, hynrei ka jingkren beiñ ïa ki nongkyrshan pat kam ïahap satia. U la kdew ba ka jingkren u Sanjay ha ka jingïalang paidbah ha kaba u Conrad ruh u don lang ka la long kaba ktah ïa ki nongkyrshan ka BJP, khamtam kiba dang ksoh ha ka niam Hindu. Ki nongtrei ka BJP ki kohnguh ïa ka rai, hynrei ban kren kumba ong u Sanjay ba ka NPP ka switch off ïa ki kyrtong BJP ha ka jingïalang paidbah ha Nandichar kam long kaba ïahap, la ong u Bernard, uba la kynnoh ruh ba u Sanjay u la pynbud nam sniew ïa ki Koch, Hajong bad ki bymdi ki riewlum kiba ksoh ha ka niam Hindu, da kaba ong ba kim don lad ban thep vote namar ka NPP ka la switch off ïa ki kyrtong BJP. Da kaba dawa ba u Sanjay u dei ban pan map, u Bernard u la ong ba ka jingkren ka long kaba pynmong haduh katta katta, bad u Sanjay u dei ban kiar na kaba kren ïa ki kyntien ba pynsngewsih. Hindu বোলাও সাথ দিতেছি। হিন্দু ভোটও আমরা পাইতেছি, হাজং ভোট পাইতেছি, বেঙ্গলি হিন্দু ভোট পাইতেছি, কোচ ভোট পাইতেছি। ওদের রাস্তা নাই, ওদের ক্যান্ডিডেট নাই, ওদের ক্যান্ডিডেটকে আমরা সুইচ অফ করে দিছি। নাই। Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.